ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Dagajing Snokia ki khun samla watkam juga Eastern West Khasi Hills District ke Bedairu ke district ke Berang Shuplit Thamai Kahnyo Trip Youth Council North West Khasi Hills kelai kendu UDC ke district halo gajing Muslim mempilmena yagi result haki pos pair. Hakoi pekalyang ke HYC kelapin sngoru sya UDC halo gajing apya kendu ki patba nakada gajing pelong khwa ya ke bagala wanra pat gajing tang kali ke bejor. Habukran cikla patai kubor basyam bor langrin ubdeus katri ke HYC North West Khasi Hills ula kentu yaki bor penyai district balada ki ajing bit kidiban bu dagi kendon bagi nong pen khwai ru kidiban bu renti yaka. Shushu uloang bahadien berada ban pelong ya gajing khwai dok ha kitrai nong seng kim deban pelong ya kalau ki draw ha kaju ke jaka bat ha bagi pelong ya kum kini kita masa kidiban pen biang ru ya ki jaga penyang kali ban om thot kali kawan ki patba. Nakaliang jungi kum ka kenhun nilayo ya keban ya kendu ya audisi ban yo ban ya keren halon kajing jong ki samlawat jam hapo ka distrik hi borok koi nila air udah kajing tho akmat audisi jongi halor kini kajing jong samla puli bat kata kalong halor kajing penslam ya ka result jong kitu ki samla ki baile ki post papar jong ka distrik selection committee hapo ka distrik ni sakhi ya ka jinglong jingman jong kini ki post papar haki waipat ki distrik ni iba ka jingpan slam pan mi ya ka result nagam tak post dia si kawan ra ya ka jingta haduk kata-kata ya ki samla wat jam kham tam kitu ki samla ki bala he ka kerta ban apply kam ti halor kini ki jing nagaliang jungi kum ka seng mentak si ina bu ya ka jing tho ban ngiliyo ban ya keren markmat kondisi ban pensngau halor kini ki jing ka distrik Eastern West ka jungi randai ka distrik Berang Thamai badang hakini ki benai peladap nagaliang ka office nagaliang ka district administration lengba ka district selection committee kalapan mi ya ki post ki bakar nagamta kani ka district Eastern West hangne jika ai ko nagaliang jungi kum ka sangi kwa ya ban ai jingut bat ban kentu ru hagi ju papor ya ka district selection committee ba kamdei ban penslam ban kondok ki interview bat kumjuru bat penmi ya result namar kumangi laong ka jing penslam ban penmi ya result kolom jing dunong nagam tai ki samla ki bala he ka kerta tungkam di nagaliang jong audisi hagi bade bat kani ka kam nagaliang jong la pular ban simkhia halor kani ka benta bat sen nagaliang jong un sale ya udon kam kata kani jing pular ka jong DC hakmat jongi kum kinoi lam jong ka HYC North West Khasi Hills ya kaban ya keren ya ka benta ka ba kongsan haduk kata-kata bat kata kelong hagi bade bat ka jing jong ki patba nong yai nong yang haba penlong ya ki jing ya pakwai le fishing competition hapo ka district Eastern West nginom keren ya gi pat ki district ngi stick ya ka jakale jong bat ka district ka bahap po put usam jong ka district Eastern West ka jing lap jongi kum kaseng hoj nagaliang kibor jong ka district administration kingdon kanu ka ai nagtaban khang ya kam pai dok ha ni keren saya kata omdon ka ai balak ban khang ka district administration kala ai ya ka permission nang ta jong kitu ki kinong seng phai tinrei nagalang ka district administration kala ai ro ya ki guideline bagi haban bot renti ti ka ai ko nagalang ka jongi kum kaseng ha ka jing ya keren jongi bot DC halor kani kamat nilayo ro ban ai ya ka suggestion nagamta kitu kinong seng phai lengba district administration bolong deputy commissioner ti nagalang jungi kum kaseng ho ni ui ba habangi penlong ya kanu competition kadon ke jing block kali lani ke jing thang kali bat ngilap balai kami ke jing thang kali ka jing mi jong ke jing thang kali kalong kawe namar bombiang ke jakayeng kali bat kabar kum bangilap hadin bakut ka fishing competition kadon sa kuwai pat ka game bat kata gede kalau ki draw ti ka jing don jong kede kalau ki draw ro kawan ra yang jing dhang kali khamtam kini ki pum dok kha ki badon hakaner jong Surabaya National Highway ti nagalang jungi kum kasang kawai ni kisang ki ba
kit klik na gamta ke jing jong pai ba jong ka dong ka than bat kham tam ka district ki Boroway ni sngo ban ai ya ka decision ya ka suggestion na gamta jong ki ba kumba ka board jong ka district admission kala ai permission ya ki hapan board ki kendon bat ka ban kong ki dei ban penbiang ya ka parking na gamta ki kali dei ban yang haki surok ba lani hakener jong de ka surok national highway marhaba yang hakener jong surok national highway kawan ra ya ki jing thang kali bat ba kani kan ketak ro ya ki pai ba ki ba ya ki ba yang kham tam la dai ki kali ki bakit ya ki nongpang ki ba shitom kani kedai ki jing ti ban wang ya kedai ki jing nagal yang jongi kum kasang ni la ai jing mut ban ngil yo ya ban ya kran ban bisi ha ka ba la idon kam ban penbun ya ki traffic nomor kum balong matang yo i dang sipang hapok kensi yo i to ka jing blok kali yo i ya ka manpuar jing traffic kiba panya ya kali ya rung kami jong kali mut kiduna bah ti upai ba bubun ki traffic kidon tangkat to kaningut kani ko wanra ya ki jinghang kali ro kani kedai ko we ko banta ko ba wanra ya ki jinghang kali nang ta ka ba hadin ka fishing competition kawan kalau kidro katu kedai ko ba kata haduk kata nomor upai ba paro kita ki para nong pai paro ki wan sengap ya katu lo kidro ti hapok surok kami ke jinghang kali ti nagalang jongi ngil yo ban yakran bot DC bat lengba ki lat thai kubar kani kalong ka jing ai jingmut seki nong seng kwai lengba ka district admission kumba ngil yo ya ban ya kendo ya DC ba phim dai ban penlong ya ka lokidro hangtu hasurok katu kadai ka dauba na ka jing blok kali hadin ka jing kuat no jong ka jing khwai dok khala ni fishing competition kila dei ban wat ka jaka ka biang na kumta ban penlong ya ka lokidro kata kadai ka jing ai jingmut ka jongi ti nagalang jong DC uong ba haga badai bat ka lokidro nagalang jong unsim ni kuwi pat ki lat kelenti nomor kumbalong mata nagalang jong udisi u ai jingbit tang na kumta ka fishing competition ndai na kumta ka lokidro nagalang jong DC uong haban sim ya kuwi pat ki benta khnang ban wanra ya ka khnang ban wanno ya jing jong ki ba hai ka badai bat ka jing thang kali nang ta kapakhat duk khatwai kasyong haki paiba kumno bangin don ka jingi trelang kum ka HYC ko we de kiseng ki bakit ya ba ya kya ka shon jong ki paiba hapo kidong iba pher bat hapo ka district ni sngo ban kentu bangingin long ki be trelang khnang ba nginwang ya ki jing jong ki paiba khamtam ki paiba ki manong lai nongwan ngatharai kini ki jing ai jingmut jong ka seng HYC kidai ko biang ladan nagalang jong kinong seng pai kinsim ngayo iba kamdon kanu ka jing ta ha ka dei bat ka yai ka yang kata kalong ba kidai bat penbiang ya ka parking ka ba kim dei bat penlong lo kidro hapo hangtei hapo jaka yelekai pai kila ban le ha kanu ka jaka kata ka song ka jing start ka jong ki bat ka jing ai jing bit ki jong ki bot jong district ti nagalang jong ikum ka sangi kerman banang ni chakmat kumbu DC ula kular pansip kya ya kini ki lightly ki benta ki banagalan jung ipung steng ni kerman ba ki pai ba nong sisnong tinom siam ya kono ki jing hapo ka dong than bat ki district Eastern West Boroway